khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingïakhun kaba khatduh jong ka Myntri Rangbah ka Bengal, ka Mamata Banerjee, halor ka jingkyntait ban ïeh noh kum ka Myntri Rangbah ka jylla, ka la kut noh ha ka jingïaleh pyrshah kaba jur bha, ha kaba u Lat ka jylla u R N Ravi u la pynkut ïa ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla. Ka por jong ka dorbar ka la dei ban kut noh hadien shiteng miet jong ka Sngi Palei. Ha ka por janmiet ka Raj Bhavan ka la pynpaw paidbah ïa ka shithi kaba la pynmih hynnin ka sngi na ka bynta ki jingtip ba kyllum. Katkum ka tyllong khubor ka NDTV la ïathuh ba ka jingpynbna kaba don tang kawei ka lain ka la thoh da kaba pyndonkam ïa ka bor ba la ai ha nga da ka kyndon B jong ka clause kaba ar jong ka article kaba 174 jong ka riti synshar ka ri India, nga pynkut noh ïa ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka West Bengal naduh ka 7 tarik u Jymmang 2026. Hapoh ka article 172 jong ka riti synshar ka ri, ka dorbar ka pynduh noh hadien ba la kut ka samoi treikam jong ka kaba 5 snem, bad ka dorbar myntri kaba la mih noh ka lah ban bteng ha ka kyrdan ban synshar shipor haduh ba ka sorkar thymmai kan shim ïa ka jingsmai. Hynrei ha kane ka khep, da ka jingïakynad kaba jur bha halor ka jingmih jong ka election ha Bengal bad ka jingpynbna jong ka Banerjee hadien kata kan ym sangeh, bun ki la buh ka jingkylli balei ba dei ban shah ïa ka ban bteng ha ka kyrdan synshar shipor. Ki nongïalam ka BJP ki la khot ban pynduh kam noh ïa ka, kum ban shu kdew ba ka jingkyntait jong ka ban resign, kaba ym pat ju jia mynno mynno ruh ha ka history election jong ka ri, ka la pynmih ruh ïa ka jingsngewthuh bakla kaba jur bha halor ka kyrdan ka jong ka. Katba katkum ka riti synshar ka ri, lah ban pynduh kam ïa ka Banerjee la kumno kumno haduh ban da dep ka jingpynshisha ïa ka election, ka jingpyntreikam ïa ka ka shong ha u Lat. Hadien ba la pynmih ïa ka jingpynshisha election da ka tnat election, ka Myntri Rangbah kam lah shuh ban bat ïa ka kam lymda ka don ha ka kyrdan nongpeit nongkhmih. Ka BJP kaba la jop ïa ka bor kaba heh bha ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla Bengal kaba dang shu kut shen, la khmih lynti ba ka kynhun myntri jong ka kan shim smai ha ka sngi Saitjaiñ, kaba ha ka jinglong kaba man ka sngi kan pynlong ïa ka sorkar ban peit ïa ka jingsynshar sa ar sngi. Ha ka janmiet jong ka sngi ba ar, shi sngi hadien ka jingshah rim kaba shyrkhei jong ka seng jong ka ha ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka jylla, ka Banerjee ka la kynthoh ba kam shym la rem ha ka election, bad ka bor ba ka BJP ka la ïoh ka dei ka jingmih na ka jinglute. Ngam shym la rem, kumta ngan ym leit sha Raj Bhavan. Ngan ym treh ban resign, ka la ong ha ki nongthoh khubor ha ka jingïalang bad ki nongthoh khubor. Ka la pynmih ïa ka jingïapher kaba khraw ha ka saiñ hima sima, ha kaba ka kynhun liang pyrshah ka la ïalum sawdong ïa ka, bad ki nongïalam bapher bapher jong ka BJP ki la wad ban pynduh kam ïa ka. Ka jingkhot kaba tang u Lat ka jylla u lah ban shim. Ha katei hi ka sngi, ka Trinamool Congress ka la pynbna ba kan leit sha kashari ban tuklar ïa ka result jong ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ, kaba la pynkut noh ïa ki lai samoi jong ka ha ka bor synshar.